Uba Renekton Lengdok Tongkar MLA Jongka Mokrawat constituency but kum umentri Jongka Sarkar Meghalaya hakatnat umbam umdi haka atrik uno opera araja arpuar uliyo ban play pai ba yaka community resource center kabadan haka chinong Soklam Southwest Kasil district haka jingmang pisa kaba Sauphaulak tengka yakani ka community resource center la pentre da ka jinga snok tilang jongki artli ki scheme kata ka scheme shispa asngi ne MGNREGA but ka rural mission jongka Maulangwir cluster haka jingmang pisa ka pasau pholak tengka ya ka bala pedru daki artli ki office rekam kata napo jongka office DRDA Southwest Kasil district but nak office jong block development officer Mokrawat CNRD block haka ni gesngi lai don lang nadu uba ai laurin yang block development officer Mokrawat CNRD block uba Kinsailins Naitang district program manager jongka DRDA Southwest Kasil district uba Tennyson JE Mokrawat CNRD block ka kongrila kharlengdo block project manager jongka NRLM but kiwe dia ya ka jingalang hai ka dikasgi lapanya da umentri shinong so lam ba P1 yang but layo ya ka jingkren pediang nakakong Shidalin Marngar secretary jongka village organization ka jingroi pediang nakat khot jongka village organization ka jingshat tinrai nakaseng samla shinong so kelam but ka jingkren kublei nau ba S1 yang Sherman jongka VEC so kelam hapo ka district ka jungi bani trikam ka urban mission kabala long shisha ka jingker kuba but isko sarong ro ba ka way ni district na ki south ni district hapo jong ka ne ka state ma khlia ibro ka way ka district jungi kala yo ban ajit kum ka way ban implement kum ki model project ban trikam ya ka urban mission haki bangili isha ba ki shnong ki bayo kala long ka jingker khu hado kata lengba ka jingker kam ka urban mission ai kublero e ka block haka ba ka jingker kam lengba ka skim spa sngiro kila la ban convergence ban pentrekam hangne ban ngi kibele ti be kui ki fandro kila yo pentrekam hangne na ka shno ban yo ban yarap ban don bentalang kam tam haka jingya tre haka jingya ai jo phi ka bormet ban yo ban tre hangne ban ya bla hangne da ka ka mensem ban pendep ya ka hall kalong ka besha ba ipe ka hall ka ba he ba isngat ka amau lada umdei ba tre hop lada umdei ba tre ba inam la pendep hinam la pendep kini ka hol handai de kajing tre minat ka kajing tre ba lala pendep kum ne kum ka long menta ha ka bangi lala ban pli kini ka hol kabala dep na dong shadong completed in all respect la dep na dong shadong ya kini ka hol kum ka long menta na do kijing khangiet kijing khang karong ka seling bat barok kijing kam ka light yiladon but ikbe ti baki ki badang dunaru rangdon on sanala on pendep but on sanala on kam penjanai ngisuk men to kata batip bagi ko hol kala perkhat lepa ya ka jing pentri kam ya ka ba om dei tang na kam ta ban yalong dorba hoat kala kam haddo kata bagi hol ba kumbine ban yo penong dorba tendre kata dorba kan no kat no sen sisin sisnam lani ladon kam arsen lan license sisnam Henry kabangire berkat ya ki bobon ki jakam hak pakai snong kalau berkam nak pos kapor ki riu simet kalau berkam nak pos kapor ka jing don jo ki hol hukum kini kan long ka jingkermen ya ka snong bara kawe kam tam ki kam duna ka yok ka kot kumbala watai menteri menne la dei bersenai ka hol bakar kane ka hol bos kam ka hol babha ka jing lut ka bahe hande ka jing don jo kane kan ai jingkermen ya ka snong bara kawe ki khon samla kibarin ban pen kret ya kecil thok shong korem kibaran perkhat la seban penlut ban snai ki dara lalat ke snai dara la di ban wan ne la di perkam ne tang ka to ne wat ban kam kan ko wat ki jam meeting ru sa arta ten ngen lek penong meeting kum no hang tu ka toilet kam long ban use ka toilet kam don kum kita ke laki non kibaret handai kiran perkam hando kata bahkan don ka proper maintenance bahkan don kata ka jing repair habar kam repair bat man penbiang kita jin kam kibaret kibaria kibaran kam man penbiang bat kata ka don kam ka jing don ka phone ka jing don ka pisah ikimel ti bahkan komiti ka shong kan IT kan train ha margin yo i bahkan ka hol kan nang khambha lane online maintain bahkan kum ne balan kam man penbha online kam penbha shu ya ka hol da kata ka phone ya ka video nan ne tai pila sedang ro ka por ka biang hadu kata lala ban plino ekre ka hol menta ubnai haka jing sedang jong ubnai Desember ubadai ubnai
ubah ke bon ke la de jingnya thor de ki banai ko bon handai ka wei ka batik kana shu ya ke jing bun kam ka lei ya ke jing .com jo ki political party ki ba pher gila don haki banai ban election haka ba barok ki party kin .com ya ke ko hol bat ka long ka badai ka shnong ban ong maginom sha shu bat penom meeting pai ba hawai gila don ka hol jom ka shnong anom sha shu bat penom meeting hawai dai bat penom bai ha ka ni ka hol shnong barok ki meeting pai ba jong ki political party ba pher ba kwa bana jumut ka long ba ya ki wei ki kam nomor ki kam ka long regular ngaya hap ba di menteri ban ong bangin chat ha ka dor ka barit namar ba ki chat long man ka por te sekat kata ya ki badon kam regular handai ka ne election ka long shisim samsnam ngasih buat ajeng mut ya fisim ka bu kire por ban sim na ka dor ba kamera om lele ya ki political party sim na ka dor ba kamera om lele political party namar ya long election tang shisim samsnam ban ki nanti ba kata ka long ka seat money ha ka ba pinjak bandon fund let's say ka sedang mentah hi bunai Januari bunai Februari undai bunai ma pin kam yo kamai kamba ha ka ba kin lon kin wan ki meeting of fair ha ka ni ka hol jong thi namar kata kin bok kriwang ki jinglak pandron ya ka ne ka resource center da ka ji trelang jo ka committee ka ki borsnong ha ka bangi ki me lentiro ba kandom jia ka no ka ji klomar ha ka ji perlong ya ki meeting of fair ha ka ni ka shnong ha ka ni ka resource center mangi asu along semua bisnis lihat mangi hablak kita ni baret kini kita hidup bahaya asal tan senang mo kalau anyam kambuan benda ke jami jadi kalau ba jing kublai rima jing trailang jong pi ayo men yo erne common resource center dia habangi yat hane ke blok ni syam bun ki senang idon ki senang ki pampadan ni kini ki dorbar hall mo dorbar senang office dorbar senang ki mdan te bun ki senang ki mdan di Isamba ki jenja tentang nomor mata kadang saka office BC tentang tang bu ikat kisla office kemdam di Isnong naga MG ru mata nomor naso kila ham pendunam ya ka amount tang sekolah mencina ya i ko kini ki dorbar Isnong office jong dorbar Isnong di kembala batai teni mene naso ba ni don kamai bale convergence bat ki bebe bat ki scheme wat ka bale scheme ru mila bale convergence mencina ini office Isnong di kani kalau kau baka office kau layo bahaya on tangnam tagi kam senang dari kita kiwi kamu di bala benda di program jinga to kini kita bagi senang ibet penan kam yang ni kau hol di abang kiu ni benda mayat kadang kita hamtai cinta kita terodur mo itu sepang benda ke biar mendekar dor jom biar mendekar jadi sepang Indian Constitution di semua Pagidang tak kena pagidang play kena kedor barhol dengan semua ba mangi ki hasina do mencai ngadon kata ka sistem pagidang kedor barhol mo te kata ka bani ongka lalong komini parlimen gitu ni haman lagi senang te kata demokrasi ka ba ki brio na shabam na western countries ki kwa monra ni ladon kata ka start jumi harukam ka jumi pagidang menshwa te wat ka constitution ba ki thong do shpang biar batkar apa bisnai ki neru constitution jumi ni shne ila ai ya kata provision ke bakam kerpang 6 schedule ke bangila ban suman ya kata kom senshar jumi ke bakam kerpang bat halor ni phang na suba ni la yo ya kata ka jingjada constitution ban jing snow jonga ban thrai kum gini ki dorbar hall gini ban kampan klan no kum ki don ya district council ki in kampan klan ni yo ya kata dorbar hall ke ba la ban pniat kum pa pniat shabar ki don ya ka sistem kendai sepak kena buai kena 74 Constitution Amendment bagi dan di village panchayat di ngatrai ke jing ujung kalau ba whisky trai ngil gila dan di dorbar hall gila pan pet ya ke jing jigroi jing bar hakshnom kini ki shnong kini ki dorbar shnong kena ka hall ngatrai nyele ro bakar pula persang murai kini ka jingkala jingka jingkha hakshnom jong nomor ama korban hi kum ka statistics ke bangi tip kalong ba kaduna ya kini ki kacing kacing tikia wat kini ki jing yak kimi mo belet kha hospital gitu na dengan sushum kena bagi dalam nasional kindia ba dis nak try ke snong de ki shim khia ni kini kan ora try ke jing mo ke jing kam roi kam par lor kini ki kam bat gile ban focus ya ta ba ki on the one health approach ke ba ki
kikit kia tang ya jengka jengkia jengki brio bagi jengka jengkia jengki merat jengka jengkia jengka environment ini baru lain tali ya dalang aju lalu mara buat magi jengpang mentari ongko covid ni ongki bui kui jengpang bagi zoonotic diseases kiba ki orang nak merat ki poisi brio te ngatrai lagi snong ya shimkia ba kata kanong to wei mo baru ke jengka jengkia jengki merat marian jengki brio kan konrak kata ka jengro jengpar mo dengan suatu epi kendiat ka jingstang jongkan ni ya kan ni ka bagi yo ikan ikar susata ya kan ni lah nadu manusia Islam arah zakat kinyo nadu baka Ministry of Rural Development ka la ikan ni ka alam sing ka urban mission mah bang full form ka dika Syama Persat Mukherjee Rural to Urban Mission kajing bojo kan ni kadai ban penduna kajing migrate mah mau ketep hari migrate bagi beri bana kendong kin sa saka kesenong sa ta ke ba ngila ya kajing long kan ni ka mission ba ke bagi don ha ka search ha kisar ngila ru bangin wan ra ni ha poka senong kendong kenang ba ngila bendiang ni kenang bagi beriyo ki ban kendong ki dan kam than ki bakin dan ka ban update ban hasar hai te kan ni ka mission sha ka wan ra ka jingkalai ka development ha kan ni ka senong ka thau jungi te kalong ka badan box sisa ba kata ka na jong ka Ministry of Rural Development kala jit ya ka ni ka district jungi ha jing saki yo tang South District hani apa Meghalaya te ngi kalong ka badan box bar kamdan box syuru ba na kan ni baro ki cluster ki ba khasan circle ki badan ha po ka Mokrwat block ya ka Molongwer circle ki la jit kum ka Molongwer cluster ki bahap jong ka urban mission te kalong ki ka badan box te walan sekhmat ru ki kam jong kan ni ka urban mission ru ki dampun kempat kapat kut adu mentah ki dangdon saki wi ki kam ki badang sa te ngakan mau sa ba i padang jo i akhot kerki ki menteri sno ki sekretari i baro bakin plan bakin bu ki plan paper hakan ni ka urban mission te kala hadin jong kata kala nang kapan bahasusu hapor ba ila hau arhajar apo i lawan sai sa video basan sabasan jengi hatu kapor ilanang kan pasu ilanang asu kata ka idea ba namban nakarut ban mission ni yo tang arphola te kajing start jengi ilai i ba tang kat ne kapor menta ka i ka mdap shu namare kan ne kila ngila plan adu arja kan yo tring dapat ya kata ka sanction arphola kami hap shu kanang ya kislan ki baitiar ki kinang ki bai bala kanang ki te i mdap shu te hadin i kata ba ka i ba kam dap ila plan akan urkambang sulit nak daka convergence batka si spasni dan tingdan lang bas spasni tinggal layu ban rap lang las spasni kumba arpolak te ka total sanction jong ni ka building baro kalong sauho lak e kani te nadu tu snam kani la sedang ha u benai September jong u snam araja apau te bang lala ban pendap ha u benai Jun jong mentau snam te kalong ke Asia ka ba sotenat te kajing don kan kajing mo jangan ikut sosok kita ni ka hall te kadon hang ni kum kajing don ni ka conference room keladon te ka guest room lu hang ni keladon te tangba stangki tiar ban penon kam tu mah ki kum kajing tiai kim pala pan biang tersuki suki khai nak lang national kin salah pan biang